haus nem arajar khalar kajia ka wei ka rep kis ka bas ngau ma wa bar ka ba penceruk he bar ka ba penrengau ya baro ka wei ka perthai ka nirbhaya rep kis ha ka wei pat ka snem ka don ka wei ka khana badang paras nem karta ka sha rep ha wei urang ba sau pasan snem karta manhagane kajia ka wei ka rep kis shani shari khasi jongi bat man ki por kajia kini ki rep kis bon ki ba ong sdin phasi yo don ru ki ba ong ot ya ujing long shen rang jongu rai penrem yo thang imi u hapdeng jong ka yu bat kumta ter ka sorkar jongi ka fil ka imlang ka saklang jongi ka fil ya nongin kenok ya unong bat bor lane ya katu ka khana ka basya bat bor don ru ki baong ba ka jingriam jongi kenthei ka penlong ya ki bakin syarip lada ki riam tap lut ya ka met jongi kanom jia ka rip kis tila dade da ka jingriam jong ka kenthei ka penlong ya ka bakan sya bat bor ti bari pat ki sistar ki bela tak lut ya ka met jongi da ka jan ka bomlong atraktif ka bas niudur ka taru kidang syabat bor balekin ki kenthei muslim ki bela tap lut ya ka met jongi da ka jan bayong berpau setang ki phelo khamat ka taru kidang syabat bor don ru ki boong ba ka jingle jong ko tu kenthei hi ka ba penlong ya ka bakan syabat bor ka jingkran jong ka bar ka jingim jong ka penlong ya ka bakan syabat bor lada ka jinglong jong ka bah lada ki kitin bar ki kam jong ka kilong ki babha kan om syabat bor ti habakum ta balekin ki khana ki badang paras nam badang sans nam karta ki bom tip ya ka hok ka pop ki bom tip ru shaphang ka jing shong kha ki dang syabat bor ke eken ka daw ke eken ka daw ke eken ka daw berkata gade ke topik jong ke video jong aman takaski kawai ka kenthei ke badang arpo arsnam karta ka madu mita pande kale ya kawai ka research ka ba phla ba hakaba ka ya kendu ya ki convicted rapist ki nong bat bor ki bala sya rai penrem bat hakata ka por bakale ya kata research jongka kalarung hakati har jail ban ya kendu ya ki hispa arpo arngut ki rapist ne ka research lene ka jingwat bania jongka kalong ba phla shisha bat lengba ka ne ka research jongka ka hikayangi ya ki mentality jong ni ka rapist kumno ki perkhat bat kane ka banta kalong ka badan kam bon nangi ngim dak ham yo asngau kum kini ki jajing hikai hadin ka rape case ka bajia ha Hyderabad bon ki bai kran ya kani ka banta kumno on pensitom ya rapist kumno ban yada ya ka kenthei na ka jingsha bat bor hato kane ka de ka solution ngam tharai ba kane ka de ka solution kat nang pensitom ya unong le kam sneu kata kinang jor kini kinong bat bor kat nang mi ki an ba pher kata nang mi kini ginong le kam sneu hato ka an ka de ka solution hato ka an ka la ban pensenge ya kini ki kam sneu ngam tharai ka police department kala penmi ya ka jingken tu ya ki pajba hadin ka rape case ka bajia hapo Hyderabad ka Telangana police kala penmi ya ka we ka advisory na ka banta ki kenthei ka de ya ki kenthei ban ya barabor haki jaka pajba kim de ban artaten ban wat jingirap na ki police kimi kini ki application ba pher ban yada ya kini ka nirbhaya apps ka me against rape apps what hame galia jong iru kila permi kila develop ya kini ki apps ka bagi ai kerteng make cop watch ban yirap ya ki kenthei ha India jongi baro ki fokus ha ki victim ban ya ki rapist ki wat ya kalat kumno ban yada ya ki nong sya bat bor Henry ki klat pat ya utu unong bat bor Henry unong tho jong gowe ka kot ka bakerteng psychology of violence ko ong ngin om singo tho ya ka rape tat hado bangin om singo tho ya ka jimut jong uni unong le kam sniu hakane ke video jongi menta ngin singo tho ya ka ni ka menta baka ka ba punslur ya ki ban rape balai ki rape bat ka ka lat ban light na ka ni ka rape ka pande hadin bakala interview ya ka ni ka rapist ke heinous rapist ki bangi khot ki badon ka mense maksud ki badon ka mensin bom tip lem ki badon ka mensem jong ki merat namar ba ubru unom le ya kini ki kam lamda udon ka mensem maksud bat ka mensem jong ki merat Henry hadin ka research jong ka pande ngilap ba kini ki bru ki long normal kumolong mga mapi ka pande kaya tho bonsen ba ha ka por ba ka shim interview ki ka isen man yaki bat hateng ka klet bagi de ki nong sya arai penrem ka shim interview yaki bru ki ba penyap yaki victim hadin ba ki lale yaki kam snyu bat kita ro ki ong ya kaju ka jemut jengah bangasna ya kini video kamut bangayat na kaliang jong ginong le kam snyu PE ban sngot ho yaki kriminal ngide ban sngot ho shwa kum makihi ngide ban perkhat kum makihi ngide ban sngo mangindon na kaliang jongki Henry bonru na pedang jong ni rapist ki bom sngo si ya kini ka kam ka bakilale kim sngo te bakalong ka pop lani ka crime bar kim ngai hiru baka ta ka kam ka bakile
kade ka basniu ka Mary Kos ka professor jong ka public health Hari Amerika haba ka kali jinggeli yakini ki kriminal hatu phile yakini ka kam takaba le jubor yakini ki victim kini ki rapist ki ong hoj ni le kumta Henry lada kali hatu phi rape yaka barok kin ong em nga claim rape yaka kim ngai hiru bakato kam bakile kalong ka crime don ru na pleng jong kini ki criminal ki ba blame la ne keno yakini ki victim bat bonsen ki ngit pamaki kilong ki bade bar ki to ki victim ki le ne ki nong sha bat bor ki bakla maki bat ki khot yakini ka banta ka cognitive dissonance ngakan mau sisir ngapai ya ka ka documentary films jong ka BBC ka bagi ai karteng ka Indians dodo hoj ya ka ki video na delete na po jong YouTube Henry ngapai ya ka film na po jong ka history channel o kat no ka jing kata kata ka mensem bar ka jing sngau jonga ka film ka bagi sna ha ka jing ide bat nirbhaya rape case lada dan nab dan jo phi ki bamtip ka ekani ka nirbhaya rape case ka de ka rape case ka bajia ha usnem arajar khat ar hak ba ka wei ka kenthe ka sha rep haki saumot ki briu hapo jong ka wei ka boss ka bayat bat hadin ba ki le ya ka ta kam snu ki penyap ya ka ani haba pi ngap ya ka jingkran nu kupa bar ka kmi jong ka kenthe kan pen shisha ya ka men sem jong pi Henry la rafi ngap pat ya ka jing phla jong uni unong le kam snu pin sumbang penyap shisha yu hakata ka films don wei na ki temen ubaki shim interview uong kumne bakano kono ko rep kan omjia klem ka jingya menjur lang baro arngut ban thap khti ngidon kam baro ar liang ki khti lum gumta kanomi ka jing sawa ong shu uta unong le kam sniu hato phimudur baka kenthe ka basyang khandai baje sheneng kolong ba lui haba ka shim interview pat ya uwei ubru wala asau phosan snem garta ubar rep ya ka khana badang san snem bat uta ubru uong baka ta khana ka penslur uban le ya ka kam baru ong ru baka kami jong kata khana bat maka kidon ka jinglong ka basniu bat ki haban pembej bat kane ka de ka nuksa jong kata ka kentin ka bagi khot ka cognitive dissonance kini ki rapist ki mundur baka ta ka jingkwa bra jong ki kalong kham kong san bania ka jingim jong gitu ki kenthe bon ki boong baki mla ban control ya kata ka jingkwa jong ki madu mita pande ka shim interview hado ndrupo sangut ki convicted hati harjil ki ba rape bat ki ba penyap bat sngoth ya ka ne ka jingshisha bakini ki nong le kam sniu ki keno barbor ya ki victim Henry wat la kataru don nap deng jong kini ki convicted rapist ki ba blame yelede om ya ki victim jong ki kapande ka ong bahadin jong kini ka ruse jong ka baki daw ba penlong ya kini ka rapist ban rape kalong ka mentality ka lene ka jing perkhat jong briu don ki ba snopop lene sngo guilty ya kata ka jingle jong ki Henry don nap deng jong ki ru ki bom snopop ya kata ka jingle jong ki kabanangkong ki khot ya ka biological theory bat ka ba ar par ki khot ya ka sociological theory uni uber rape ya ka khana badang san snem phitip kumnu uong bangala penjot ya ka jingim jong ta ka khana badang san snem karta bat kamlong so tissue bat omdon batre shu ya ka bat kumta andanga mi nang ne ngan ya tho bat ka jing sngo khlem rain de kane ka pen i ba uni urepis singo tho ya ka ta ka rape bat ya ka ta ka mon uni super khat ya kata ka burom jongka kepala ja Henry perkhat ya kata ka jing torchor le ne ka jing shitom bar ka jinge ka baga kendu hakata ka por menta base halor jongka ni ka observation babale urepis urep ya ka kenthei la benta ya ki repis hagi artli ki benta uban nongkong ki khot yu biological le ni evolutionary rapis le ni ka theory kini ki group ki ngai ba ushanrang urep ya ka kenthei Dena markani ka biological lani ka evolutionary reason ka jingbatai halor jongani ka theory ka long bagata ka jinglong lani ka jingkwa jong ushan rang ka khikan san bat long kum umrat bat lada fingit ya kani ka theory kamut ba man la ushan rang baro undon ya kani ka ju ka jinglong ka theory ka ba arpat ka bagi khot ka sociological theory kani ka theory ka batai pat ba ka rape la penslur ya ka da ka rokom long lani ka jingim ka jinglong jongki imlang ga sarang jongi lada fimud ba urepis ulong umrat ulong uksud kamut bapi support ya ka biological theory Henry Hathaway ka liang pat lada fimud ba ka rape ka jia namar ka jinglong jongki imlang salang ti kamut bapi yat na ka liang jong ka theory ka baar ka bagi khot ya ka sociological theory ti nga shukwa ban kali phi ka e na pdeng jong ni phi ngai lada ka de namar ka ne ka biological theory te bale ken ka rape case ka ya pher na ka we ka jaka shakawe par ka jaka lada ka rape ka jia namar ka jinglong ka banatan rai jong ushanrang te bale ken we ushanrang u rape we pat ushanrang unom rape bat lada ka ne ka de ka jingshisha nga thara ba baro ki shanrang ki long gnong rape denim de hanga marwe nga ngai ya ka ta ka theory ka baar
kata kadai ka jinglong jong ke society ka ba penlong ya ubru ban rip ila shna lupa ya ka rules ombit ya ka kenthe ban le ya ka takakam ombit ya ka kenthe ban phong ya ki jan kumta ombit ya ka kenthe ban keren kumta ombit ya ki kenthe bakin le ya ka nikakam ban le ya ka takikam ombit ya ka kenthe bakan mi shabar men met ba de na mar ka ni ka daw habang yo i ya ki kenthe men met shi phoba ji sheneng imut bagi de ki kenthe dakat isu mut ya ka tangi shu azum bakalong ka kenthe dakat enringim tip ya ka wana po hospital ya ka wan don kam hatu baru ushanrang ubasyang damit shibaji arbaji damit ulong ubadakat ni kumno ni ulong unong tu barkane kadai ka jing shisha ngidi ban pediang ye kane bakadaw jong ka rep kadai ka jing perkhat jong ka imlang salang jonge haba ngaong hang ni imlang salang kamut ayu kamut ki bahaya nga sam jongi ka school jongi ka jaka mane ble jongi bat ka bakongsan kadai ka politics hatu himut badak ba ong ye uripis bo ulong umrat bo ulong uksud bo ulong ujing thau bakhala kan penduna ya ka rep hatu ka jing pensitom ya uripis kan wanra ya ka solution ngam tharai ni pensitom ya uwei mi daki phongut ni pensitom ya kita ki phongut mi daki spangut bat habangi pensitom ya kita ki spangut mi daki pho hajar hatu phitip baka jing phut ya unyuli ka jing khap ya unyuli kam syemut ba unom mi shu henry unang mi khambon bat khambon penban ni di ban wat ya ka tenrai ke ka tenrai bar kata ka root cause jongane kadai ka society jongi bat habangi ong society ka theu ya ka yeng jonga ka theu ya ka yeng jong phi nado na yeng jongi la pan pher lupa hapleng ushanrang bat ki kenthe ushanrang ude ban shang shabar kat ba ka kenthe kadai ban shong hayeng ban kling tiar ban shet ding shet bat ban le ki kam yeng kam sem kalawan lupa ka mentality jong bru ba ka kenthe kam de ban letre kadai ban shong khop hayeng kat ba ushanrang free ngan sawan ra epi ya ka detail video haka jinggi de bakane ka bagi khot ka gender sensitization ya mentahi ka ek batan kami ngi kalong kumne banton ka sex education bat habang ong sex education kamut ka jing hikai ban ye shongkha henry bangin yelong open bat ngin ye kran ya kane ka banta hayeng ha sem rengkat bagi khon ki kimi ki kpa khnang bakin tip ya kana yeng namar lada ki tip ya kana bar kata kalong ka bama kan yelam ye ki khon jongi saka jing pe ya ki pon video bar kane ka de ka root cause jongane ka kam bar ka baar ka jing hikai ha school haka jing de bar kane ka banta ngin sai ka du phi haka bi par ki video bye bye take care